Halo para bro, di mentah perlok ngamud ban lejra namar ba klemi em takadau ngamud ban lej kam sa jengai nga mud ban sa kemat sudnyat artat namar badang su khitiet takadau para la phai wara no oh kina chna ne no chenare tanga jinan nin gi en breu de karena mungkin kita cina tahu macam samra ya tahu cender kon mata wah mudik mau kami teh ngayak kendu mamang nih badai wei para marjan teh perlok ngapat ngamud ban lej syatai syaklau kadon kawe kadam kabaki Sena nakam taban sajan dale umbam umdi ru kabiang silong mentah dei ba kilaya sajan kulmar takadau kalah kam jakli tangba dei ba ka jakli du kata ka kabiang pat dale umbam umdi haka puar bakerdu kan jenjar phi parlok kajing kerdu mentar kadai ka jing sena ya ka surok kadon ka jingat tengku nakaliang ka PSI bat ka PWD mentah sakerdu umru yang perlok deba kidang sena ya ka surok takadau kadon ka jingat tengku jong ka PSI bat ka PWD PSI kade ka tenat sorkar ka bai kadba ka PWD bat kade ka tenat sorkar ka basna surok kumta kadon ka jingat tengku ka jing wit apa yang ka batka surok mo kini kita sorkar kimna don kata ka coordination lan kata ka jingnya trailang tani ya kata ka cooperation kim don kata ka cooperation namar ladade badan ka cooperation hakapuar ba ki bui pat kidai ban ya perkhasani bhagen kidai ban ya perkhasani bha apa yang ka PSI bat ka PWD baladawan ka surok kanam don ka jingkta ya ka rei bunsin pat haba ki sina surok ki haban weng ki pat kumta kaladon kan kata ka jingkta ki pat ba ki ba penan kam umbam umdi kamtam mentaki por ka slapru kampat don wace uslapu lasang don hi tangba umpat he pat uslap tang teng umpat slap kasni kumta jenjar bha bangin yu kam deban don ka jingnya tengku hapdang ka PSI bat ka PWD haba ka PSI ka tep ki pat kadai man tep hakata ka rukom balda kawan ka jing sasrok kanam don kata ka jing kata kanam don kata ka jing weng ki pat kada weng ki pat depi kadon kan ka jing kerdu ladon artayo tam kajing kerdu mentah te hagi ni puar balade bru ngala pelaj phang kajing kerdu te hagato ka puar pat kadai kajing le don bor jong kato katengut ki nong song snong hang ne snong jongi rei matapat dei na kajing le don bor jong kato katengut rei kadai kajing atengku jong ka jing sna surok bat ka te nagaling kajong ngakwa ya ka cooperation hapdeng ki tenat sorkar ba kide bandon kata ka cooperation kata ka consultation haba ki sena ya kino ki project kimdai ban wanra kata ka jingat tengku kamdai bandon kata ka jingta kade bandon ka cooperation lane ka coordination hapdeng ka PSI bat ka PWD kenang bakanam don kata ka jingkerdu te perlok ngelapoi hang ne jaka sajan kane kade ka jaka sajan pet perlok pet ka de perlok subun tang ki sliding giba don sepo
ladai banyak penkhut ya kan ya dam kan pet lah bun sup island cepo kane ka ladai ba ya penkhut jam ka bias pa perlok kadai ka mi na cloud de ka ka mi na cloud bun sen kadai ka ka khut tang ba hang nepat ngim ju ya penkhut pet lada peli nang ne de parlok itu mo ba ka jungut pet kalung to parlok la pet hang to ha dam jabo tang ba lada pet ya ka ba mi na upat pat hai parlok pet kam itu ba ka jabo ka dei tang ba ngi de ban siat bhapat lada ngim siat bha de ngidi ya kaldi ya kane kamlong ka ba bahana kam takakot kakhe jungi kadon ka jingmana kam takakot kakhe ka jungi nomor sapu kila bandon ki microbes sibun ki microbes lani ki microorganisms ki badan sapu jungan ka nomor kane ka ka alang kum nem kila bun ki slading hang ni ki sok pailen kumta katnole ki microbes ki badan hang ni kila bun ba ki microbes dadai badan ka microscope dayit iya kane ka kin sa pau sibun ki microbes kumta ngi de ban siat kane ka te na kalen ka jonga we na ki concern citizen jong kane ka jala bat jong kane ka snong ka jongi kane ka snong labortun we nong song snong ngadap daga jingso khie namar ba ki bor penyadong penyasnong sane kim daya simki hakabai de bat ki telung dan kam ban penkhut ya kane ka telung na kalen ka jonga ngam taju kham don snong awan snong tang teng kumta ngam yo banyak konsol bha bat ki nongsong snong namar bang wan snong tang teng la de bang adon snong bet man kasingi kumta nga layarai ban ya penkhut ban ya le khut ya ki telung namar lada de kapur kerdu kumneam kapur bom mi kamut ngiman se bantong katong da ka jabo ru tang bangin tang bangin yo ban peran kam pilai ya ka jing jabo jong kane ka hoi dapet hang ne haja ka badan pipe ngim da itu ya kata ka jingut tane ya kata ka jing jabo ndai la dapet hang to adampat sibun ki phytoplanktons lane ki sopailan hang to sibun ru ki swading ki belayap sibun ki rotten leaf ki badan hang ne te parlok na kalen ka jonga kumbang along ye phi mentan ba kane baro kade kajing bomler kajing penyakam ka sorkar kitnat trekam ka sorkar kimton ya kata ka coordination hapdeng ka we ka department but kamna don ru kata ka jingbet kar kompanyat hagi sinong githau takadau kisa don kini ki kerup keram tel rabiang kar kompanyat nadu nasionong na thau nadu na ying asem ngala bonong nadu na ying asem nasionong na thau but na kitra sorkar ba fer kumta kanam don kata ka implications lane kata ka problem kamnon kata ka problem lane ka implication jong ki nongsong sinong te tangkat ne swa parlok kublai sibun kublai sajarngu ngin sa siam biang haki bebat ki video